Haka jingya lenti jong kapor ki jingkala ki bawan ru ki long ha ki babon rukom. Bada papai sya ka jingbat ya ka riti ka dostor ka baki men barem ki lawan ra ha ki por ki bala letno lala ban saki bakat dang mi kisngi ki la nang ja no suki. Kariti dostor ka bau khasi ubat nadu ki por ki bala dam haka bia dei ba ka jingyo ya ka nong kenti la ong ba ka khon kan thai ka dei ka badon ya ka hok ban yo ya ka. Bat kadai ru kau kamram jongka ban ri ban sumar ya laki kimi ki pa anda kila no karta. Hakasngi ka ba ka senjok ki rang ba kor ka briu hinyo trap kala rakhi ka jingdap stans nam ka senjok kata haka hinyo tarik ukula lengkot arja arpusan ka Dr. Streamlat khar ka badai ka wei na ki noi kai haka skol ba ni hu haka subject khasi kala kran halor ka ni ka phang nalor ka jingsha e benno ki riu teman halaki jong ki khon ki kti nalor ki kor ki jan. Haba ajing kran haka ni ngi ka Dr. Streamlat kala penpau ya ka jingpang men sim haba ka lej ban jengo ya ki yeng teman haka ba kala lam badan bun ki riu teman ki balasya e benno da ka babu jing keliru basyano ki khon ki ja bat ka e ga ba penlong ya ki bakin hab bansa haka ni ka yeng ngaburom yi ki khon khado kan thei jungi hre namar ba ki jing tho jong ki wei pat ki nong wei ki bam dei na ka do asnam jungi kailam bakla shibon yaki balabon ki khon khado kan thei jungi ki ba shim ka bu ban ong ba ka kan thei khado ka dei ka nong yo kan ti ya ka nong temen ya ka nong mei ka nong pa ndai ka klet pa de ru ya la ka jong ka kamram ka dei ta ka nong ka nong pa ngaso pat do no tang hakini ki tayo Christmas bangilet bangin le jugo ki yeng temen bad ki yeng kun swet ngapang ka mensie mo pan ong balay ka tay ngot ki yeng temen ki don shano ki kun shano ka kur balay ki kun swet ki le sa yeng kun swet kumto shano ki may na ki may san jumki shano ki may do ki jumki ki bade bad pe yala ki jong ki kun ru ki kun je ki bade bad pe ila ki jong ki may ki may do haba ki shem haka do haka kado haba kim biang shu ba kamai ki ji haba kim biang shu haka jigem ko man ka singi ka jong ki haka yo ka baleng ni pre haki por kan shwa na mar ba ki kor kilong ki baklan bat ki bada pat perking banung bende ranya ka jong ko kor ban e ka jong ko kor kim kwa ba i kor jong i lakan the ni shu ga in le ban krong hayo do ni hang te hakan dai la ni ka no chuka la ni ba kin ni shong ha ki yin kun swet la ni ki yin temen ni pen kan ma wi de bangin e ya ki kor la ki long ki ba don ba em ni la ki long ki ba do ki ba kerdo ngin a ka ti ka mon ka biang ban kershani ki nalor kata kala ong ru ba ki por bala dam ki kor ki jat ki long ki baklan bat ki bat ya ka dostor ban ya le ban ampen sa kon swet ni e benyo yano ru bat kumta kala banjur baki brio kin hab ban pen thamai ya ka jingmot jing perkhan bat ban e ya la ki kor ki jat am tang ya ki badan ba em hendrei wat ya ki badok ba kerdo ru kumjo ngin kin ma ru ya ka ka we ka ba ko sin dai ong nju kham yap do ka ye namar ngi don ru ya kata ka perkhat ka bang ong karap ye kamu dia karap ye kamu ndai ba pin chu le tam le ya shim ya ka kon da khar kon lin ken nang no ban chu ya ri wat ka don ka benda jong adoption ndai hani ko si ka adoption ne ka ta ka jing ri ni ya i wei pa i kon ni ong ngin shim shwa la ye ba ka ta ka di karap ye de ba chi se na bangi rap ya ka yeng ka bom badon satang ki kun shunra ni shim hi na la ka kor ka num ya ka jingdon da jik em jong ka kor ka san tin na ka ta na trai ni de ban tum thmai ya ki jibut ki jik pakhat jong ye ka ne ki juk ban ong sa shi se nga e ya la ka kor nga e ya la ka kor ndai kan ya ki badon ki ba em ki ber kat kurdan ndai nga e ya la ka kor klem da pet shi yang khmat lagi long ki ba kumno ru ki kop shiliang ki sem shiliang ki ba nang ki ba sta ki ba bet ki ba ten ngin ye e kumjo bat ban ya rap ru haba ki don kam
habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya